Ka United Democratic Party UDP hanin ka sngi baar kala ar pupraterik ukala lengkot ar hajar arpisan kala penpaw ya ki jingkershan ya ka maulai town darbar ka baladon ya ka jingtmu ban ailat daga common platform ya ki kertong MDC ban pensngutho ya ki pajba ya ki nongrim jong ki nong yakun ha kane ka election MDC ka baon sa pelong no shen kat kum ka jing ong jong ka UDP kum kine kirensan ki pen I ya ka jinglong ka bakhoj ha ka rukom senshar pajba namar ki ailat ya ki pajba ban yo I bat ngap ya ki kertong na ki seng san perthei ba pher ha ka wei ka jaka ban bishar banya ya ka jingla jongki bat ban shim ya ki rai ki baskem ban kran bet ka maulai town dorbar kala le ya ka kam ka badei ban ai jingero ki jingelang ki babun palat kham tam menta ba ki examine ki lajan kala ban kata jur ya ki samla pule ong general secretary ka UDP iba Jemino Mautho ula benrap shu ke jingdon ya ka rensan ka bayadei ka long ka bamentoi shibun ka ailat ya ki pajba ban ngap ya ki kertong baki ya kren shaphang ka election district council ka jing tebet jongki ka jing sngautho bat kia ki mat bat ki jing e ki baki kwa ban penben Shushu uba mautho ula ai jingmut badei ban ailat ya ki kertong bakin ya keren halor ki mat ki bakongsan ki bayadei bat ki district council hakum kine kirensan ladadon kalat na ka benta ki kertong ban ya keren halor kine ki mat ngin pediang sngubha ka pen laru ya ki breu ban bishar ya ki kertong katkum ka jing snuthu jongki ya ki mat bat kumno ki pen paw ya ki jing e jong ki pajba ka pen pawru ya ka jinglong ba shisha bat ka jingla jongki ula ong ula pen paw ba ka jingkermen ba ki weipat ki dorbar shnong kin shim ya kum kini ki senjam lada baro ki dorbar shnong kin bud ya ka ne kanuksa kan ai jingmen toy shibun ya ki pajba nong jin karensan ka bayadei ka pen shlur ya ka jinglong ka basai bat ka pen roy ya ka jing ya keren ka bakhuj ha ka badon kam bha ha ka senshar pajba